himen ko para bayin how try Jesus Christ yes no naka bara artili ki jimpule o try u pasiaw hangi halor ke baro kabangi haben husia o her ula ting yawu Yanis Baptist kadaw kalong ulong ubahok bad bakoy bun napteng jongiru ni don kum kaneka jingti ni ong lese jingting burom ya uble katray kam hapo jongi baro na maru ble ulong ubakuy uble ulong ubahok te ni don hapo jongi ke jingting burom ya uble u heredru udon kaneka jingting hawu katkaba uya anis ula kren ya ka hokasort bado la kren ya ka jingshisha hakamachum Henry ladangi peit binia ya ka jinglong jongo heret na marba ula ting burom ya uble shimla kala na ka jingim jonga po kaktinu ble kala kren hangi na ka kita na ka shti shahibru uble unumpidiang ya kiba im auria bad kiba kalim bad uble kendai yaki bruyo bam le isne yaki bruyo bam burom yaki bruyo yaki minder namar hamal yaki bruyo u angel utrai usham yangi baro katkung kaktino uble ni don uwe angel ubayada usumar yangi ukren upasiaw hangi bad habangi burom yaki taki bruyo ni buromru kaju kapor yau angel ubalong nongda junkie bad kaktino uble ka kren shai kadar halor kaneka pan bad hala kayinga sem jungi haba utenga uburom ya katenga omde tang na marba kalong ka briu henre haka dondru u angel ubayada haka ju kedur kaba katenga ka burom ya utenga u kaburom ya u om tang na mar ulong ubriu marwe henre hauta ubriu udon langru ya ka bor trekam jungu angel haka ju kedur haka jingade jungi ki kon giti bad ki himen ki para bad ki marjan marpa bad ki nongwei baro ngi burom ikiwei namar ngi yo I ya ka jingdon jongo bale angel kabamut ya ka jinglong oble ya ka bor oble ya ka kubur oble ya ka dur oble kaba pau hangi lemba kata ka jingkan mau jom u angel ubadon hangi baro deina kata ka daw ko himen ko para wan lada ngi yakendo bon ke jinge ha ka jingem jangi ngi haben buram iwei pat namar wangel utrai udang traikam haman la pa iwei badon ha ka parte wad lada kilong ki bru bangim ituru ne minder ne ki bru ki bangi isi ne namar kano ka daw ngimla banisi au angel jonki wad lada kilongi basunio hadu katnoru haga jingim jonki hangne u heret ula ting burom ya uble namaru ula yo I udon wangel jongotrai ha u Yanis Baptist Henry haba ula bernia yalade hakie ke barho jang parte kalakha ya u banyo I ya kane ke jingdon naki po shaki pon ula ken mau Henry shimla trekam namar kata ka daw shimla kala ka bamut naka pop klim kaba ula bad ka Herodias ka katenga jongu para jongu wadlada ka sawai ka sur jongu balai bun sin ha ka jingim jongu shimla kya na kane namar kane ka pop ha ka jaka ban pinjam ye ka jinglong jongu unang pinjin jar pinban ula leki kam kaba kam siniu namar kane ka pop kawe ka pop hadin kawai pat bun sin yo I ki briu kumne ten ki briu ki wan duai ki ong bale pile kumne ong ngam kin maushu de na marba ngala de buai palad ngala ngop hakum kini ki pop kawai ka pop hadin kawai pat haba ngi snautu ngi don kawai ka pop kabala ban pen jinjar yangi pen mensau yangi bad pentolot yangi haba ngim treshitom eye ben kiar na kane kata ka pop kayalam yangi shakawai pat ka pop kabakam shirke man pa iwei ngi don kam ben kuziar halor kane ka pam lem komta kumbala jia hau heret kalaban jia ha ka jingem jongiru kai ka bala jia hau heret lada unjindala kongu Yanis Baptist haba ula ong pile pop
unjindala ino yaka Herodias but unjindala shong shnain khlem kano ka pop but lada unjindala rai hakata ka por haba yosno yanis baptist haba ula perlong yaka jingkawai haba ula kemen haba ula kular yaka ta ka kinna kende umdon lat shuban kular da ka jing shisha namar lada ula pinklat nakata ka kinde Herodias ngila ban sautu baka Salomi kanumla ban vanrung hapatengi nong shong bam ban shad namar kin jendala leit no nakiying jongu namar un sange ban le pop henre namar ba ulayai bateng ban im hagata ka pop ka Herodias ru don haka ing jongu ka Salomi ru don haka ing jongu bad ka Salomi kalayolat ban penbernya ikibryu da ka jingshad khlem-akor jongka ngan ong khlem-akor namar ngilaban mudur ya ke jingshad haki paki dulan jongis em barabor kilong ki jingshad kabam don akor shisha tenteng hakane ka parte mentaru don bon ki kimi ki paki penslori ki konro ban shad khlem-akor ban pong jain khlem-akor kumda ter tengila ban peit ya kane ka kende Salomi kum kata ka jai kinde kinna kinde bayo jingslur na ka kami bad om tangkata ka kami kala yad palat ka put ka sam ban penyap ya wenong ya tolepa bad kane kalong ka jingya trelang ha kane ka jingya trelang kami bad ka kon u heredru ula donlang namar bala bale ula ting ya uble henre ula ting palatru ya kibriyo ula ting ya uble namar ba ula uble ubahok bad bakoi henre palat ya kane ula ting ikibru kai ka daw ngi ting palat ikibru ben ya ubale na ka daw kalong ngi le ya ka pop habang ngi im ya ka pop ha ka jakaban ting burom ya ubale kata ka jingting burom ka kala sha ka jingting ikibru ula ting palat ikibru ula ting palat ya ka Salomi ula ting palat ya ka de Herodias ula ting palatru ya baru ki bruyu ki bawan haka taga jingkawai jongu ki aki nongshong bambaro bunsin ki bruyu jongane ka juk wat ladang ilong kristan ngi sautu ngi deben burom ya uble ngi deben tim burom ya uble henre kimju im haka taga hokasot bat ka jingkoin penban ngi ting e ki jingsiniu ngi ting ya ki baro ki bruyu ki krancha pangjongi bad ngi kam kongu ya ka pop ngi kam kongu ya ka pop klem ngi kam kongu ya ka pop penyap ke brio ngi kam kongu ya ka burom janga perte ban ya ka burom janga bale kane ka jinglong kala ka pinjot bun gi nga sem jongi ka pinjot bun gi kon kristan ka pinjot bun gi kon gi bakui wat la da ki don hapo jongi ka jingkoi bad ka hok ka ba ngi yesno na ka jinglong jongu yanis baptist ngi pindu yakane namar ngi but teneng yakie baro kabawan na ka parte kai ka bajia haka jaka haba uble u kot yang iban imya ka jingkuit ban kam shakri ya uble ngi penban ngi kinrandin na ka benda ban beno yakie baro ban shakri yaki bruyu bad ka pinjot yangi haba uble utarwa hangi yakalat ka lindi kaba kam koin kam ku kordor ngi jid yakie baro kaba kampodor hakane ka parte kane ka de ka jinglong jong bon gi kon samla kane ka de ka jinglong jong bon gi ramba kane ka de ka jinglong jong bon gi longkumi kane ka de ka jinglong jong bon gi longing longsem kabadon khatimir ka jingjot habon gi liang lada gin jindala rai ban sange yakata ka pop kabastang ban pau nginum poi bonsin shaka jing sausi kabapala lemba kane ka tin u Jesu u kot u ver yangi talong gi bating burom ya ubale nang da be ya kata ka jing tim burom ya ubale ban kupin kuit ya lade na kino ki pop kaba aptap ban pensionio ban penjot yangi ai ba ka sur jongo Jesu kanang kendit benriu yangi bangindup la ban yara bongot ngiraban pen kodi ki ingasem ngiraban pen janai ya ka longing longsem bad ka balang barokawai Jesu be it karku kardo yangi bangindup la ban im ya ka jingim
hakabating burom yame bangin dup la ban kiar na kie baro bangin dup diang yame man ka kelep mat ai ba kaba me kren hangi me peni hangi ya ke jing tolat ka jing duna i kloi ban pen bet ya ke jingim ban ya ka ba pen slem bad in hakapop en yaro yau try Jesus Christ Amen.